Kanlong ka jing sarong ka bakraw na kabanta ka snong ka district bat kumju na kabanta ka jilla hi baro ka wei. Hagaba wei na gikon samla ubana ka snong Shangbangla Ribhoi district u samla lapan kraw thaba. Ubadei ukon jong ba pile khar shandi bat jong ka kong likes thaba ulawanra eka burom haka snong bat haka district hagaba ulayora eka jingjom kum ubawan baningkong haka lumpung yamare marathon kabala tip kum ka khum tai full marathon kabala long ha khum tai Assam haka khatlai tarik unai wing ar utei urang yamare na Ribhoi ulayora eka jingjom kum ubawan baningkong haka arpuwei kilometer haka por shikanta arpo minit shi sekon. Habayo banyakran beruteu samla ulayathu bagane ka lumpung marathon kadai ka bahe bha hagaba la yapoi bani shimpenta de kirang bergithe yamare na baro ki jilla jong ka north east ulayathu ru bahaga jingle shimpenta ka jong u shakate ka lumpung marathon haga jilla Assam ula let hi da ka mon snobha la de marwei ula ongru bakathong ka jong u kamkut tanghang ni hanrei udon ni ka jingthrang bonyo ye shimpenta sahi ki wei pat ki rensan bakham he kum haga national level berkumju haga international level. Habayo banyakran berkakami jong u ka kong likes thaba kalayathu bana kaliang ka yeng ka semhi ki khlampoi perkhat bo unpoi shakathong hakani ka jingyamare marathon ka jong u barkalayathu ru bana kaliang ka jongka kamju ai min sim hiru ye u hakani ka kamyamare hanrei ka juptha bo unpenle jingmut bha haka jingpuli bat banyarap kam hayeng hasem namar kidei ki baduk bat ki basu im kendoi jakpo da ka belas ngi bat da ka barep baryang. Nakaliang kinong yalam jong kaseng nong rap snong Shangbangla kila ai mensim yauteu samla bondangla ban kiu shaprang haga jingthmu ka jong u bar bondangla ban wanra ekana mar kuburom ka bakham he nagmanta ka snong ka thau namta ka district bar kumjo namta ka jilla hi bro ka wei ba ukun jonga u ba jab ya kane ka jing mare be mensuangam dan te kum nakabanta uni ukun namar ba jenjar hayeng kikam namarang leilong baret langkha tang janmit la lek mare ngam juk kham ai men sim ong baleng lek mare men toy ayu ong mla re te kumta hi nakapor ong yarap lem kikam hayeng krek ka kot ngong kumta te ngam tipat ba u khun jonga u upoi seduk kane ka thong thi te nga stuk badai kata ka pelan ka jong ublei imat wiye i namar bangi ya treng ya rep ngi ya kerduk ngi ya jenjar te penban kalong ka kam ka ba seiso ngayu i men step ro usuki sumare men janmit ro suki na batia sulek mare te kalong ka e ka bangam poi perkhat tengah sloba karena ke baro kadai ke jing alam start banajrang ke jing prilat ru nakabenta kunjonga nakabenta ka ying kasem ka jonga baik ko kabron juga jelek kai mo ada kai kesemening ko jenga kadai ka andin ko ngalit choki marathon ningko tugi por dengan 4 praktis marba tugi por ngada kai ngada stenat ban kai football dan man kapor ke semi dengan saya lihat jadi kapor dekat pamare eru ngam pat da dan kata kajing la yang ada rata kan bang amare teng sedang lap ki kente yang ama dengan perli bang amare emtu ne pori poi kin tentu kerami ki pori singipat mo jadi bang along kawan kata kajing setenat akan sim jenga kata bang sa stang man praktis nadu senam ajar kendai kelas stang man praktis itu karena megi singin tu stang praktis tu dan kepala tu si benar latan dari senam tengah sailet ngajal ada megi marathon tu sailet bah tur ngam pada job kadang man lagi kerang tu bakat basipo banyo untuk ngam pala baban kot caka kadang banyo eta price kata jing job mah dan tepat ngam du jing kerman tang ya buteng megi jing praktis jenga kanam du jing kerman ngam ko ban pangan sangat tang sport ai kunting ai be hadu bangan dalong menema hadu ka jing ka fast ka jing job jing kon jengar de men dang man sistem ni arjar 2021 kadang stang men job mah kadang stang unta ban
sedang push tak thong juga mah dan tu kadang trish tom haduk mentah mah haduk mentau snem ngas ngobala kata mentau snem ngas kata jing trish tom nya kalasi usok mah kalau apa ni atau usok haduk banganda job nah tu mar sedang job hat pori dengan sedang mentrish tom isu mah haduk banganda job senan jing haduk banganda yo setanya jagai naik ke fast kemarin ada ke fast mah ke fast kalau nggak marathon siapa Asam Kaziranga Syatan Kaziranga National Park jadi orang tu yang sang tupat lek marek ya kadi juga marathon juga not is game bergawai jo di juga marathon juga not is bergawai itu yang lek juga half marathon itu open to all hatu yo fast hatui kadang 10 kilometer bal 40 kilometer dengan lek ya 40 kilometer pen mereka sapar dengan 4 jumlin ban mare emam ko asyu ban syukur tengene mo ko asyu ban nangki syukur khmat ma lagi don gijina kai syui juga ngala ben lek simbenta ngala ben lek simbenta kabagi dan kijing mare ma ko ban yo syui ka ting job kai ka ting job bakam biang nan khmat kumaki national level haki international level mo ko ban simbenta gitu tenapur menengkong penpau ka jing dokumen ka bakrau habiade kumni ka seng habiade bat kumwe na ki samla mo ki bade kum khun jong ki nongrap kumba ngila penpau menta na kaliang jong ki kimi pa kumju na kaliang jong ne we samla ubalai sim benta kadai ka sin ka ba ulas dang menta usnem ban ya sim benta nadu ka district level bat kumju ru wat hadu ka state level te uneu samla jungi nangne wat laude tang ukhun jungi nongrap ubade na kilonging gi baduk kebade ki nongrap te henrei udon sya kata kasap ka jung kaba udon sya ka jing thrang kumala penpau menta udon sya ka jing thrang jing praktis na kapor te wat menta ka kenti menta haba kulit isim benta syapo Asam sethi ulawan ra sya ya ka jing job jung haba yo ya ka jing marathon jung ka ba 40 kilometer ulayo ya ka jing job bat kalong ka ka bangi na kaliang jungi kum kaseng ngo ngipun pau ka jing sngo kumen ka bakrau ba kum ki khun samla wat la ki dei na kalong ying kum ki nong rep henrei aba ki don kata ka mensim ka jing thrang ka ban yesim benta hadu upoi sedu syakathong te ka banga kwa ban pasyat jingmut khamtam ban ai mensim ro iki we ki para samla wat la ka ki dei ki bami tang na kalong ying ki baduk lane deng dei tang ki nong rep henrei habaki don kisisa ka jing tharang kamunsim haki kemut kidon ka thong kumba ka ktin ka ong haba ngidon kasap ngidon ru ka jing tharang ngin poi sya ka thong